Kani kediga bati CTV, mat pidang pek yaki kubor baman kasni, belawan rasha pida ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka eco-friendly enterprise, ki plakot nagbenta ki jingdon kam hakasong, bat kara karong. Hakom kani kapor bagi samla pule bat kinong sosnong jong ki jela ba per. Jong kani kari India, kilami nalaki Jakatrei nakaleng ki jela, ban leit pai no shalaki jong ki yeng kisam. Nakalyang uba Daniel Stone lingdo, ubalong unong mikmat syaka Delhi Police North East, but convener jong ka National Volunteers for the State of Meghalaya Against World COVID-19. Ulakan tu ya ka sarkar Meghalaya, bakan long ka bakham ngor bat husiar. Bat ka ba pikir bah haba ki bas ki bawan kum na Delhi bat na kiwedi ki jela jong kari India. Baka sarkar kare ban penbiang ru bat ki bor pahara. Uba Daniel ulapa ikini ke jingkerpat caka sarkar jela ke bolong ru kum ke jing maham lupa. Banyada yakinong song ke jela ki bahak banyak lenti hapadang ke met ke yong. Ki bala ru ban mi kinu-kinu ke jingja ki basngosi hapadang ke jingya lenti jongki. Habiyati berkato nomor ba kidon ki bos lone ki haki wilayah ki ni kisni jela kata ipe jito kidon ki ba accident kato kadeka jingji ka ba laji amo te hendrai ka bang akam fokus menta kalong ban yakren katkum ka jingkeli ka jongpi so ba namar niyo ba kine ki bos kila ban yai ha kine ki kinong ba kila ban ong no sibat kine ki crime record kawai ketika UP nang ka Bihar kini ki ba kham hasyakmat kine ki jaka balai na kham nyau kia ba kidon bun ma ki rape cases ki murder cases nang ka ki theft ki robbery ki ja ha ki to jaka te kala ban lok namar ba ki ba bun ki breu manta ki ganjar hagi ga tipe ki to jakaro te haba ki kamrunar ke don lupa ba thakum kani ka por ki boss ki wan ki ya manet ya ding ba ha to ka jaka te la da khandon ki biang ra ki security la da tight security kala ban ja ka jing ja ka bas no se kanor ka no to swa ban ja ngakam ban chi ba ka sarkar hi ka dai ban tan biang ki security namar ba kan warda jing ki bon ya ki passenger ki ban lepai kadang ipet menta negara sarkar bang RCI ni kilap batai kubor ki ba ong ba haparu ki bitis agar India ki persang ban lecau ki to ki kena kini ki badon ki de ki ki hapale thai dan rai pada yang simla yo i pada bakin bo kita ki guidelines ki condition kita ki security mo ya kata ki babun kita ki boss kita ki sala kinten biang bah kan wanraji sibun kan namar ba lese ki breu ha kan sidang lenti dah to ki jaka ki bangila berkedau menne se ki kin patle kin kabure mo I bagla yas malaka si malaka por changing unta mangatren ko modeli police representatives na don ba ka lim bat kini police na stodi jaka jing ya jingman unta ba ke ka baki itu ki jaka na ke ek bangi ki breu jumi ki banang ya unta ter teka semua thu bhai kane yole se ka sarkar ka ya ki guidelines bandon ki security ki touch security tekan long ba man sau sibon teka ban saja kabaron kam tam kalong mansa na kaling jong sarkar chatai lada ka long ready ban travel kin ki ta ban ra sa jela kalang ba ki boss ge ki dei ban contact kata kita ngot ki security ban don haga dagwi ka boss lada kin pad biang I kata kan lagi to nang sa ka wi pat nalor ba kila dep contact ke dei nila ban ong ki police la biang ke dei ban don ka jingte ki passenger ba kumkin ki passenger ki shong ki yu haga to ka jaka to ka boss nun ka ka ba kilat lenti ka ba ki dei ban le ki dei ban tip ki dei ban communicate ba man la ki jela ki si des kum ki national volunteers in charge mo ki don ha man la ki jaka minta ki don ba ka jingte ki don ka data ki don ka information ka ba biang na ka banta ki breu ki ba ki layarap ni ka si dei ru ban keep in touch ba ki student leaders student union kum ki khasi student union mo kum ga daro student union bani khai jela hi bro ko wei ka dei ban tip digine nomor ki mono ban leg mono ba syong hangto bat ko kum kino ki breu nang ba kanam jaga no mo di man saw nomor bun ki khai na le se ga jin samia ba ki betin travel ngile se la ba kanam biang kum ka
jingte jingo kala ban ra ke man sa hukum kanor kan ka por ke ban la re ban like na kan ela dangin kim ka jing fikir ke badiang ka kubor man ta ka longba nagali ka sarkar ho kabani iyo iba dan bon ke bakin parla ban pendep ya kata dan bon ke sai yo sa haglam lagi nongba mo kita bisa ino dan kita di bala wala dan iyo ngai longba kata sarkar la kita kalau kada ban te tum kan ka por ke de ban yosnyau itu bikin aku ngat por ke de itu man lagi di jela kada ban study menta ban te yo ban ayu bakin do joka ban tap ayu bat nangka kuno ban which kita kata ban communicate tangso nangi kata kada nomor menta kita bon ba ki yaknyum ni sarkar balik kan sarkar ka kampala ban pendiri kan ya kata ngirong isam ki ba kum ki in chat ban om no mo itu in chat na kata ter na ka police kai ero tengtengi ban jubab dia kan dari sarkar kada kan jubab jubab kada halok kikam ba kada ban kami bakal ban leset mo bakal kum kan por bat ki jing pendian kat kum ki guidelines ban le